Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajela Meghalaya kadeka Wayne kijela kaba itanat hagari shibun kijaka jungok kai perthei kidon la kade hasor nanong kendong. Kasor kar jela ling baka tanat jungok kai perthei kala aiman siam ki samla ki kenhun bat ki shnong ki thau ban shim kene ka kabu ban kentiu ka kam jungok kai namar kumba kalong menta ling baka ni ka tanat shibun ki samla ki yo ban yeng hala ki jong ki kjan. Nakalyang unong san hima habaya kran bat menteri ka tanat jungok kai perthei uba polling do ulaong baka tanat jungok kai kajela kala ai ka jingyarap pisa nak benta ban pli bat ban penbit penbiang ya ki jaka jungok kai haka jela ulaong baka sorkar kala ai ka jingyarap ka balong hanyo pusan persen nak benta ban pli bat ban penbit penbiang ya ki jaka jungok kai kumjuru ulaong baka sorkar kala ai ka jingyarap ru ya ki tu ki baterwa khando bakan shimti bat IT haka tanat jungok kai haka bede baka jing sniu ka surok uba pol ulaong ban kentiu ka kam jungok kai perthei don kam bandon ki surok gi babiang bat ki babaha Shushu ulaong baka jing suki jong ka jing pentrei ka surok shadu wailoi ka kta shibun ne ka jing wan tuat ki brio syak jaka jongok kai ula ban rap ru da ka baong banakalang jong u unsa kentu ka sorkar khamtam ni menteri badai pet ban tuklar lam khnang baka kam kan ya chakmat bat su ki pat ba ki bawan ban pet kai ya ka jing itanat jong ki jaka jongi bapol ngi iba ki kam jongok kai sikini ki jaka east ka sales ki ba long markha bat ka southwest ki bon bha tike ithrai kita kilat kilendi ki ba nagaleng jongphi phinshem ban kanti wa kani ka kam ni na department kila lila ki shibun bha bat ka wei ka ba ngilala ban le menta ka long ba ngila penslur ya ki sama ki jongi ki be ki jongi da ka ba ni ai support ki ni kershan bisa ba le ki homestay ke subsidi na kalian ke sorkar kalau hadu 1% ar gila create menta ya ke land bank riu la batrwa do shap joki wa develop sorkar ke yarap develop da ka ba kashim ya gitu ki do but ke joint venture peng joki buat ka tourism department ke donru CM Elevate program ke Shan yaki prime vehicle kali bagi ai yaki nama banyak ceki tourist spots balik Chao Limpo yaki tourist initiatives kalau dibangun. Tanrai larangi phai pat habe de ke surok ni iba kani ka surok naduk mau plang tang siteng kala de renang tu pat seni kadang sateng te ke ithrai kita kisin jam ke ba nagaleng jongphi ku menteri wope je kakam jungok kai fintech yak tak inisiatif banyak keren ban kan kloy kumanga sotu kani gede ka project ka ba ka priority kala de balon jadi kontraktor de gitu ya menteri bade kani department pun ai instruction ya kontraktor bayo kam bagi penyan cakap nomor we kepada portion ke kham cakap ni kelas stat tu kini road connectivity ke dot kam ha na ka jing job